iro try para banget kan ga video man keren kalong komni ga title kong dan haga jaka ka ba pidai bandan haga jing syakri blai pidhap ban jet sya haga jing syakri hanglo pinat haga jing syakri blai pai kadang ka badan kam ba para banget ngan peningkat ini video tang baka jeliu ba kan ga jing hikai kan kam kot tang hang ni kaman kong ngan pen i syai pi na kanuksa kumbau jiskres ru usat keren ngan baki ai ki jong ka perthai ha ka perthai pi jubu skoli khun ha ki skol gi bam na pau gitu ki balak ban afford ngakran ni kajing sya gitu ki balak ban afford ki balak ban si ki balak ban yu ki kloi ban penlet pisang nang pi ban bu ki khun ju ki haki jaka haki skol ki bakham pau nang pi skol ka bahikai ba namar bele ki kwa i khun bakinum sulang repat ba te ngindai ban long repat ba kajing syakri ung blai te kat no tam mo haka bakenja perthai pim kwa i ki khun bakin sulang repat ba namar repat ba struggle sa poison sunu Repi kuat iki kun jopi bikin kiu kin long yalam. Telek se pipi sulang riu pat ba kumbalong mangaru haga perthai haga kenja perthai renga kuat ban ong ni pi haga bekenja men sim wat lek umta kadang dan kalat je pi lek se pi long riu pat ba kumanga haga bekenja perthai mendadan tan kata ka jing yalam nong yalam haga bekenja perthai rei ma ong pi haga bekenja men sim pilak ban long kin nong yalam lada pi dan haga jeli haba kinong yalam jopi kimlong tang kiri pat ba haga bekenjang mesim pet nuksan lagi no Jesus Christ ujit ya kiri pat ba kita ki khat arangot kita tang kiri pat ba handai haba ki dan haga kejat jang Jesus Christ unong yalam mo uba shisha uba yo ka bekenjang mesim no belai pini bagi tu ki khat arangot kim shumlong syuk kiri pat ba kila long ki baslur ban keranya ketinjong beli kile ki kamba ba kila pen ki ya ka perthai jong ka himarum ha ka to por ki sulong repat ba ha ka bakenja perthai ndrei ha ka bakenja man sim kim shum long syuk ki repat ba pina puli ni kam ki apostol nong basa pini pet tu ba ki tu ki parisi sadusi kila lengo hang tu namar kini kindai ki banang bastat long ndrei kila itu iki bagi dan bat ujisu bagi dan bat ujisu bat kila long baki baslur ban keren kila snow lingo di namar balai ki dan bar unong yalam ubah hikai ki ubal ya iki badan ka vision te hatu pidan hakano ka jeli ublai bu iki nong yalam bat ngi baki tu ki nong ne ki bai pat ki babut iki senran jong Jesus Christ ki kilang ki nong yalam haka bakenjam sim tengah kuat man keli pi hatu pidan haka jeli ka bakumno pidan haka jeli jong ka jing syakri ka basulong re pat ba basu penlong re pat ba pi basuan jing eseng syulat jing eseng na ka wei ka Sunday ni Bible study hindan ki ai ka jing kala si pau ar pau lai pau snam ro pi sulang re pat ba sa ka jing syakri kam dei kata para bangai pi sulang re pat ba haki sau kan ro kam syam khat ublai ngi ta hari wong pilang ki bajit jong blai pilang ki rangba lingdo siem wong petno Petrus you are a royal priesthood, a chosen generation pilang kita ki lingdo siem a royal priesthood, a chosen generation ki bajit jong blai te pili bandan haga jeli baki nong yalam jong piru lalu nong yalam pi ki dan ya kata kajing long lingdo ro blai kamut kabinum penlong perupat ba IP kin IP gi jing hikai kabalong naka ketinjong beli kabalong praktikal ru bapin long pin omlong syuk gi berupat ba haka jaka haka bakenjam sim pin kemen si sana waru beli la thong ni ula thong ni ngadong IP para banget bangin seiso bangin job ula thong ni minum sosi let's say pi khamyo ba ka jing syak ka jing puli ka ba em let's see pim ler syuk ka jing puli ai let's see pim dei ai pi dei tamu beri baret bari nga ong pi ka dan kalat pin kanan ublai pin long nong yalam bat ki beri ki bakra batri kin snap ya pi wat ha pim dan ya ka jing start jang kan ka pertain dei pi dan ka jing start ek tin jong ublai pat matangi dan kampalat ki beri badan ka jing start tin jong ublai namar bun ki beri badan ya ka spa ka pau ki dan ki ai ki dan ha ka jing im kin sim ka balanat khap ngan ong pi kaba lanat khap kaba isin ai kim dan ka jing sok ha kenjam sim ki dan ka spa pilak ban ai men sim ki da pidan da pimlang su uri pat ba bat kin wan sipi ki tu ki ba he bahan ru ki badan ki jing
kaba kenjam si bidan jing ka yeng gasam kin sawan ban kendu ipi namar pilong syu nong yalam pilong syu ure pat ba kaba kenjam si pilong nong yalam pidan ka jing start tin jong blai pidan ka ikhtiar ka bo ti pidan em haka jeli pat kaba kin nong yalam ki hikai pi kata aba ki nong yalam ro kim sulong ru pat ba syu amdei ba pisuan snap ya kita handai ba pidal penlong praktikal ba pinle pat uji sukses ka banikong hab kinong yalam kini bandan ka ikhtiar bat ka bor hab ki alap kini bandan ka ikhtiar ka bor jong mensim ko uji sukses ha gospel markas ko nang ba ningkong khat ba arpui rom ba habu lek yalap ha sinagap ki bri ki la lingno u ba kham shaman yalap i tangka kitien jali jo handai uwan bat ka ikhtiar bat ka bor badan ki mensim baman beri basang mensim baman tur umi tapi dan em ha jili kaba kinong hikai kinong yalap kidan ya ikhtiar ban beksud ka ikhtiar ban duai da ka bor jamo belai ngong ikhani nama kadan kam lada pilet jingesang pet ba lada pilet jingesang kamdan kani ka ikhtiar ban beksud pinum lat lut na kapap le si mata pidang syang hagi jingesang pi struggle sa bat ka jing pet film jaklia ka jing kwa brai ka jing aurea ka phim kwa ti ban le kita re pi sngo le ran mai tu inong yalam ro yo pi sha that ka ba ar yo kim dan bor ban be namar balai kim yaldi kim em ga jing em ga ko re ka pi dan ga jili ong ka badan sha ki ikhtiar ka bor pi wan man ya tu bat ko pastor ngadan kani madan katai banga unong wan plan man duai pingan be pin lat lut bat de yang ta ba pi yo lat lut nakapop pi sedang man san da pidang dan sa kapop api am pinum lat pinum sai so ra kapop ka jap kalau tik kum kutu sembai badan ha khandau ka ban ki khanyang ge ku jap no ti khanyang ki bam no andre la dan no unang ya lampat unang pet ya ka garden ya to ka kper ba open khut no itu tu sembai sai so te pir kum ju piwan cha jing shakri di ban la ban ya thu igi jing jang pi pe ngadan ya kani ngadan ya ka jing ko bra ngadan kini ki ngadan thi jing khang ngadan ki ngadan jing mong do no ba ki wan pi ki thu wai pi tin jong blai na ti ki shakri ki ai tin jong blai ki pen be tin simba man pilat lut ba pi sedang man sai so kalau kum ju on kum ki school ma ngadan jing khna ubam ki baduna ka jing penlien rem da let chau no hikai banang ba ban hikai badan ka ikhtiar ka konsep ban ai utu kena sekolah nak tu kajing telat jam kiu di san senam nang ni hadian kan samento ya pi la pi dan hakai jeli kaba ki hikai saya keti jong blai bagi ikhtiar bak kabor ba kabar dan hakai jeli kaba unong hikai ulang kumukpa neni ki baki nong hikai kilong kum ki kpai pi kindan kamen sim bishni pi haba pi kiu haba pi kam tam shu ya jinglong men sim banyak kiru haba pi kamle shibun ki kin bishni ri mong ani so bishni tan ini dan tiginong yalam ki bala i la kiu tu para banget la kam tam ki jing duai la kamla tan no yu na manan balai tin ba yu kam tam kata kam dei ka jaka unong hikai pi hawat haka perthai pet kinong hikai ki lem no ki ai met bat man sim ni rajing hikai ki bau tu khna on kham ki tang tu khna ulang IAS officer ba ki tu nong hikai bitar dam ram nong ani ti la kham tam yang ong ta unong ani ngasuk men pet tu khna school bet ula kham tam ban yang ula kham yo ula long we apa perthai kemen i kai ti dei banda nak kata jeli baki no hikai ki penlong senran ya pi stu penlong senran ki hikai ka ju ba pinang khamnang susu ba pin kiu ka jinglong mesim ki bam yatan dan nak kata jeli ka bam control dan nak kata jeli ngong pi ki bam control pin regi ba na ai kini ki tip sipi na marbelai bau jis kres ulang kum tayal di hikai ngi kum tahaba hikai be su itu senran kadan ka por makin la ula damman jis kres ki wong ka generation ka bang khambang ba ngan be ksui tang ma nei wong phi biding mang be ksui wong ka no slam ngan phi kwa banda ai kata ka jing hikai balang practical phi di dan haga jeli ka ba phi shakri lang ki ba be barai ka jing khot dan kam ha namar balai ba uji skres phi ong ban pen kre jing rong no pen kre jing rong no rei ktin jong blai ong lada kamdan ga jingkhut nganong uji skres unum man shaw mi kata ka balang yo pi ong bang syukran nang ni dai pet nak tin jong blai FSS nang basan khat ka ba arpau henriu ong ba un yo pen khut ti ya ka habaula sat ya ka da ka jingsat ka da ka tin
Baunyo penyang yaka hakmat haladihi ka balang ka badan buram ka bamdan ka bathok bria lani ka basti lani ka bakum kita ndrai ka banyo long ka bakhut bat baklem jing duna para banget ukhat ini ula syayap nam ta jong ka dan ka bor ka snam jong Jesus ban sat khut i pop jong bangin em ka jing em ka bakhut ya tu pidan em ka jingli ka bapi ya be brai ka jing khut bahkan ka jing khut ka long top priority bapi so tu bapi syakri ublai di hanta PM ka jing em ka pun so ba pa ngim la ban khut dal lien rei habang keren ka jing khut mat ki kain em ya ka intimacy jong ublai hi kain em pi kilong em kir ki em kata ka jing em ka baya daidor bo Jesus ka bajan bo Jesus ka jing em ka jing duai ka jing em ka jing duai pi nanta kawan ka jing khut ka jing em ka ba penlien ban keren ya ktin jong ublai ban em bat kum ka ktin jong ublai ban pen ko ngu ktin jong ublai namar uyok pen khut ni da ka ktin da ka jing sat ka da ka ktin pat ki kain em kata la pidan kum ni ka jili ya ro utrai para banget nga point out pingin day ban long repat ba ka jing syakri ublai ka baar ka sakawai pat ka point ka day ba pidan em ha jili ki bakran bat syafang ka jing job ki ba ajing kan man ki bakran bat syafang ka jing job pai Jesus Christ unwan na benta ka balang kumno ka balang ka ba job pi simat ni di ban job ha jing im jing sim tong nya puli lai ar kuai wong kumno Jesus Christ wong utaw ba job ngan ai uban syong lambat nga halor ka khet jonga kumbang ngaru ngala job bat ngala syong lambat ukpa jonga halor ka khet jongu jaru badan kisko tu snow ka ga ba mun sim wong ha kita gi balang u kham shim khat ban bengin long kita gi ba syak job pide ban long ba job ka jing duai le sim shop hisdang ni 1 minute ndai mata la pila da pidan sistem ka jing syakri ka ba shisha pila increase ka jing duai pila ya tu ai para mengat ya ro utara shisha mata mdei bangai tu sarong dari try la pen la ngaban duai sikenta ar kenta lai kenta sau kenta kan jing em ka ba job ka jing duai ka jing em ka ba job ban puli kitin jong blai ban pen ko ngo pidan em ngom tane ba susah kot sa aju syaju ni telat jing lang sim ngamla sing la ban duai kam dei ban long ta kadi bandan ka jing syakri ka basya kadi bandan ka jing job ka balang ka ba job manon fi nomor 1 nam tak ka ba job ka bam alhia mo nang ta pinpet naka shiti Petros sekini gi baar Petros yang ini bat ngana baar Petros ka jili ka ba pidi bandan pat kani ka ba pidi bandan ka jing syakri ka bashisha kadai bahkan roi ka jingat jong fi bat ka moral excellence ka ba ong kitin jong blai ka ong ya kata ka moral excellence la pidan ni kani para banget ngani tu ipi pidan ka jeli ka badai yang ini let nak shiti Petros kalau nak baar ni baar ni kong hal khat ka bani kong santar ter ong namar ka ni hi ka daw phiru dale minat baro to pin penlang ha kata ka jingat jempi ya kata ka jing ha pinak bandan kata ka jingat pendan ka jeli ka badan ka jingat ka bayak ka jingat pidan ka jing ka finance mari bahikai pi banyak ka jingat pidan ka jingpang pia ka jingat pin sa job bet pilong kinong job nangta ya kata ka jingat ya ka jingba ba pin im ka jing im ka ba bha ka ba pen ka moral excellence ka ba pin let syuk sigitu gi pop gi barem pat nangta ti ha kata ka jingtep nangta ti ha kata ka jingba ka jingtep pat pide ban roi ka jingtep ya ktin jong blai pide ban dan ka jili ka ba pi roi ka ktin jong blai ka ong ki brio jong ki job nak namar ki duna ka jingtep my people perish because lack of knowledge te ki pen roi nem ka jingtep pidan nem ka jingtep ya ktin jong blai pinang san nan chwa pim jutep nda pilas nang san bahikai ban nang kum ban tep ek tinjong blai te ha kata ka jing tep ya ka bor halor de pidan em ya ka jili ka ba pilak ban control el di ya ka mat jong fit pi ki bri ba mlak ban self control di ki let seno la ya thuk khanas ni la ya long lang kum ju la im aurea la ya le lang kum ju la ko abrai la ya keren lang kum ju la ya long lang kum ju dan control ka bor halor di ndai ha ka jili ka dan ka discipline tamut bandai ha ka dan ha ka jili ka jing syakri ka badan ka discipline ka blak ban control el di baik kabor di ka jing Aisyah dan ni maka jeli baki nong yalam baki jing bayar syakri lang kidan ka jing Aisyah apa dan ki jing apostol Jacob wong to pin yo
kajing keman sudah para baik hapi ya kita gi jing temju ba ta ki jing temju giba kinwan ra ipi ya kata ka jinget ba kata ka jinget ya ka jinget syak ma kata ka jinget syak nong kawan ra ka jinget syak kata ka jinget syak kawan ra ka jinget pidan em ka jinget syak apa dengan ki jinget ba pidan i jing syakri ibarat ru ndai pi ya syak islam pidan apa dengan ki jinget dia kata ka jinget syak ka jing ro blai maka dan ka jing ro blai bakadan kajing it para banget hi pidi bandan kajing it para banget hi kata kajing roblay ya kajing it para banget hi kata kajing ya it para banget ya kajing ya it no kajing it para banget hi mut lada pidan kajili ka badan jing it para banget hi pi tip pi dan ka fellowship ndai tang ba phyul jing sang ban yo sngaw kitin jong blai pidan ka communication ru pi tip i para banget ilang no oh tu para banget upang pila let banduai tang kata oh tu para banget udan ha kajing lang mensim oh pi thu pila ban ya thu te ban ya thu ang dan kum tam tau la ban sngaw tau nong yalam ni kita ki nong yalam ni kita ki para banget kila ban kerana fik tin jong blai pa pilat nok na kata pim sakut sedien pim struggle maroi kata ada ke jing it para banget tad nanta kabapra namar haba kini ki eru ki dan happy bat ki yaman bun ki penlong epi ban omlong ki ba alhia lam ni ki bam saiso ha kata ka jingtep ba biang ya uji sukres ubau trajungi ha kata ki penslor mp ba pinum sakut haju pesulat je sang pikam kiu hajing long sim pikam jap sim ki penslor mp ba pinong ai para banget pila anang ni em ban yalap street preaching ai para banget pila anang ni em taban ban yalap ha Facebook ha YouTube ni ha ki social media ni ha ki para bahitra ini ki baro ki penslori pi bisun sakut haju dan em gani gajing kentu ban penslori kam bahaban let yalap pen ban saiso pi so tu ban saiso men syang along kum tu mentang alak kiu kat ni ki penslori pi fi ladadan kani ngan ong fi ko ong kum nuk tinjong blai ong naba kum ta ko para banget to pin kham yele minat ban penlong scam ya kata jing khot ba ya ka jing jit ya fi nama raba pi yele ikini ki ege eru pin om jentot la nuru fi kadang kam om tang ban yo snow ki tinjong blai handrai kinong le city jakob wong walong pitang kinong yo snow nama pi syukur no ld pilong kum bapet ld hayet handrai ka ja no handrai pilong em kinong yo snow bat kinong le tapi penslur em kum baong lada pi penlong apa gong naba kum ta ko paramet to pin kham yale minat pidan em ka jingle minat am tang bachi sngaw khtin jong blai ba ya ka jingjit jong fi ka jingle minat ka jing duai ka jingle minat am puli khtin jong blai ka jingle minat ban le yalap gospel ka jingle minat ban em ka jing em bakhut ban ong along kin ong job pidan kini kilong tangkat to ong ka bajrong ba kani ka jing ikai tang ba kan ai tangkat ni te nakamenta ka buram jong blai ba sakawai pihak bandan akan jeli kabau nong yalam ni kinong yalam kidan ya ka vision kidan ke jing itu pau ka ban le nang ni sadin kidan ke jing tu pau tinjong blai ka ong the people perish because ka ong no where there is no vision people perish bandan ke jing itu pau ke kijap no tikam dei ban shu sakut tu ban shu la jing sang sakut tang ki sakon ro andre bapin im ta bapin seiso dihi Toyero itrai para banget naman takani la tapi long rupat ba haka pertai kam nilai para banget rei wat let long rupat ba shu haka jing syakri blai long no kinong yalam haka tinjong blai long no kita ki bela jit jong blai long kita ki lungdo siem ki bela jit jong blai im ga jing im ga bajak im ga jing im ka bam long rupat ba dan haka jeli ka ba pidai bandan nang dan haka jaka ka ba pidai bandan ya kabau blay lo khat nakam takaburam blay ya ro itu ada like share subscribe ya kan video ku blay sibun ngai shan swear na kan YouTube haduk ni na ya kan